Phi ong kumno mynne? Nga dei paralok? Nga dei paralok seh. Te ngan ong kumno khmat i mei? Ngan ong ba dei ka lok. Te ym lehraiñ re. Ka dei kata i ma ka buit arsap jong phi. Phi dang tieng i ma ban ïathuh ïa i mei. Em, ngam tieng re. Shibit ngan sa ong ïa i mei ban phin sah shane. Te ngin ïoh thiah lang. Em, wat pyrkhat ka thiah lang. Katba dep ïathoh, wat khmih lynti ïa kata. Long hap ïathoh shuwa. Phi ong pat ïa nga phi kwah ban ïashong noh. Ngin ïashong kein. Ngan shong lang hajan jong phi, hapoh shuki. Tang ba thiah lang te em. Ngin ïathoh shuwa kein. Ka kham long don burom em. Lehse peit ïa kata. Tang ba phi wat ju leh beit kein khmat i mei. Ba phi leh beit khmat jong nga. Ngan leh beit katba mon. Beit te start ïa ma phi. Ïa no ïa, khlieh khreh noh ke, ngan leit buh na nga ïa phi ïa. Khlieh phi ba kwah, nga te ngan sah noh bad i mei jong phi.